Da ki bom leng ba ka ling soin ther ki sipai junta yap khat san ngot kan thop ki khulung ki khana to ngi ne phai sha ki khubor ki ba kham bania kublei pi baro iptang so bhai pi sha ka khubo jongi ka ba menta leng ba ka de channel kana ki thiar henen ka sngi ka pratrikula lengkot araja arpsau ka jingja ka ba sirkhai ba ka lajya po gari Myanmar ha ka ba khan nyot ki breu kala sha panyap kan thop ya ki khulung ki khana ha ka we ki snong ka bran ha Myanmar na ka daw ka jing thombor da ki bom ling ba ki ling suing sipai jong ka junta ka ba dei ka kunhun sipai ka pasen syar ya kari Myanmar kari Myanmar ka mat ka jingjinjar na ka daw ka thma hapring ki sipai junta ba ki seng ba pher ki wile persya ya ka bor sensyar ka junta la penhap ya ki bom ha ka snong ka bran ha khampat township jong ka Tambu district ha ka por ka ba ship ho khasan men step kilap tai kubor kile thu ba kumba khan nyongut ki breu kla sha penyap kan thop ya ki khana ret bat kumba arpongut ki breu kla men saujur Henry ki arngut kinong saki ha ka tiga snong pat usen rang bat gawi ka kentei kile thu badang don shibun ba ki breu ki bala sha penyap na kalyang usen rang ubala saki ya ka nika jingja ole thu ba khat khandai ngut ki breu kila sha penyap kan thop ya ki prangut ki khana ret Une usin rang ubala sakhi ulaya thu ba ubom uba ningkong ula panhap at pra yaki artli ki ying mane dubom uba arpat la sha panhap at tombori ki breu ki bami na ying mane ban pet krat bun na ki breu ki bala pet krat kan thop yaki kentei bat ki khana kala sha panya pathar habar ying mane na kadaw ka jing tombor da ubom na kaling sun sipai jong ka junta Susu unong saki ulaya thu wakiling sung sipai joka junta kila panhap an reut ligi bom ha galeng ka snong ka thau ka thop ya ka wei ka skol bar baro argot kinong saki uta usun rang bar ka wei ka kentei kila thu ba kumba lai phongot ki breu kila men saujur bat la sumari ki sha chaka sumar kane ka snong ka jan hapo ka jing pe joka People Defense Group PDF ka ba ka wei ni kiseng ki ba ya khun persya ya ka bor sipai junta hapo ka negari Myanmar Na kabenta ki wepat ki kubor ling bagan ni ke channel jongi so ba dak subscribe kanang wa pinyo ru ki wepat ki kubor ki patamai kublei shibun kublei pi bara